Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi pon singi ni ai shapi pran nyau laiwe kendai hendriwe ar nyau lai Nagapor sekapor ke judon bet ke jing ekran nagi babon baga jingdon jongki nonglum pisa bian lagade gi badon hagi uniform lani ki beru gi bomdon gi uniform ne gi rupai ba ki ba omla bantim sheno gapo gi ti khajna ke bawat ke DGP bethamai jong jela kala kubur ba kene ke kam gade ke baladon nadu gi por ki ba khap manswa bat gi kenhun ba pher ki jupen pau ya ka jingso kya namar ka jingdon kini gi jaka lum khajna ka khata hagi babon ki liang kinong ilam jong seng Riboy People's Council haka jingilam jong Presiden Oba Jason Lennox Nongrum haka jingi sendan lang jingi dikot ke seng ki bahakmat menta ke singi kilet ban ye kendu ki bor punya distrik Riboy ringkat ke jingtho ban kentu yo sarkar ban pej perman no ye keti ke kam habakran hadin keti ke jingle kendu Oba Jason Lennox Nongrum mulong ba ke jingkwa jong nong ilam ke seng kilakwa ban ye kendu yo Deputy Commissioner ke distrik Henry namar ke jingbom la ban ye kendu kilahap ban ye kendu ye kong BL pakenteng ibedi Additional Deputy Commissioner ke distrik Riboy bat ban IT ye ke kot jing ujor segi bor punya distrik halor ke jingdon jong kiti kerdop belum kajana Shushu Oba Jason Lennox Nongrum mulong bagani ke jing ujor jong ki kunhun baper ki poi segi bor distrik jong Riboy nakapor sekapor Henry i kuba kam syam pat ladon ke jing pej lane ke jing khmi ban penbej halor kene kamat Jinsha ngila up katu kan empor banyo bani kendu ya tang balik sena kita jong jing pun kam ila ong ingi bani kendu ya additional DC i madam pakenteng kamat baka People's Council kaunra lembaga jingtho ka petition Ahmad jong ka bor punya distrik mentaka sing kalong ba hakini ki kendiat sini bat tayo baladap ni yo ya kini ki jing ujor naki pat nong snong jong ka distrik hak bayde bat ka win pring ki mat ki ba la benong ki ba pentroin ya ka sensyar ka kadar ka win pring ki mat ka ba kta mat yong ya ka rukom trikam ka win pring ki mat ka ba pentroin wat ya ka ribet ka je ngebor ka win kata kamat kalong kamat bamsap kamat ban lum ya ki jingdon jing em jong ka distrik jong ka jela haka rukom ka bomdon jingken kita kikam kiba ngiju yo ya ki jing ujor ki long ba ki shaidon ki riushimet ne ki kenhun ki bakam mirne nak kenhun ba pher ka banyem la tip ki shaidon ki surok ba jong kene national highway ki don apo ki surok PWD ki don ki weight bridge ki don ki benta ba pher jong district klempep mensyua ngila yo ya ka jing ujor ya ka bangel araru Ahmad jong kabor punya distrik Henry hadu kini kising ki bamantang ngim shumlayo iba kidon kinu kidak kishin kiban te lakam ya kan ka jing shim kabu jong kini ki bakam ni lagi ki kenhon baper ban ya lum ya kapisa naki kali ki baper ka bangi ngim tip ki lum naka ega daw bat manu ba ajing pet iki mantaka singi ha kajing keren bat i edisi kalong kajing keren ka basong tenan ngel ayo ya kajing percaya nak liang kajong i ba kila judon ru ki wi pat ki kedhun ki ba wanra ya kini ki komplain ki jim ujor habede bat kini ki juk ki kam nak menta kitu ki kedhun ki baju le kini ki jai kam bari lum ki pisah bian ha keleng jong ka distrik ka kabur punya distrik kala yatu ingi ba kala don ru daka order ha ka ba u executive magistrate wala le ki jaka ki baki la identify maki rom baki complain ban crackdown ya kita ki kenhun ki ba pher Henry ka basungsi ka long ba hadu mentaka singi jong kene ka arpoi kerik jong ne benai benreu arjal pusau ngim yoi yo ngim tip yo baki mishum la pelai pe ba ya kita ki baki yo le sem ko maki ong ba ki don ki bangel akyam ki bangel abat ngim tip ya kata Henry ka ba pausai ka long ba ngim shum la yoi ba kum kita ki group ki la aja la ne ki la kut no da ka ba ong punta ngamut ban scam ya ka jingkran ba hadu kini singi ba menta kat bangil yang keren ki rang don ki kenhun ki ba yeshong keleng juga distrik bat ban identify kita ki jaka ngela ajingmut ya kabor punya distrik long bagi jingtho bat ya kai ka bangi kum ka seng yang akan nongrem sautli ki mat ngela ajingmut ya ki suggestion baki kin le ka beton kam pi kan ga win pring ki mat yo le se ban mi syamadan syasurok ban yelum pisa tang namar bangi pendem ya ki henre nyibu pat yo dak jingkeli ba ki kita ki jing penbor ya kita ki samla bakin mi syamadan menmit menyong mensi mensyai ban le ya bakum gini ki cai kam bat habaki don ru ki bashim kabu ban ya krong ya ki pisa
ban lumi ki khajana ki bamdon jingken ni ko aru ban yo e ka jingshai na ka bol pin district hato ki don kita luhun jong ki rushimat ban shim ka ya ka kabu ban krong pisa na ka banta ka bit ka biang jong ki kai ba ka bol pin district kala le ban te la kam ni kita kadang ada jingkeli ka bakhmat e nak ba kalian ka seng ka ko ban bu henry ko man shu ya keren kai ka bangi yo bani kendu bani madam kalong ka jingi keren ka basung tenat ki la don ki jinya peni ya ki jingmut ki ba per nyimla banlen ba kat kum ka jing peni ka jongki ba hoi na kaliang jong ka district administration kala le ka badon kam henry kampat biang tangkat ne ngidang ong ki mane ba you have to be more aggressive namar ki ong ba lada ki yo ek information ba lada ki le ya spot kim yo ya ki tu ki kinhun ki la ya pet mar ya poi la pet te hato ka police department la ne ka district administration tangkat ta se ka kom trekam long se ban ong ba tang la ngirek ngi spot ki pet no ngi smo ba ka de jikr klum na ngi don ya ka jingshania ya ka bol punya district kam tam ni ka police department bala da ka don ya ka mon le se tang apo arsa kondal ala ban itu ya kita ki group ki ba jubun sen ki jule e kini gijai kam namar ba hangno kat kum bangi kum ka sengi sungtu kane kam de ka kam ka bakut tang hang tu more or less kum ka organized crime iku makane ka kam ka de ka balai pembet tela da de bangim yo iya kita kidak kishin na kaliang juga bor punya district kapan kai kar kum perkhat ka babunjai bunrukom ateng ngi subas ni wat ya ki officer la deru yo ki don ni kata ka benta bani terlang ba kita ki kenhun ki bangim tip kerteng namar bala kam long kum ta ngatarai kala long sting pelat ya ki ban yo ya ka complain time and again ba barok ki kenhun ki yo i latnya tangga bor punya district bali ngi yo i bali ki kuwi ki kenun ki yo i namar ba madam yong ba there are tons of petitions lada ki kami jong kina po district administration ki lale e ka badon kam jumur kala adai ben sakut but kala adai ben kut no ken and the petition keeps on coming ki petition man la kasngi le seman tayo ki wan ben somet ki kenun kani ka dirupa kadak kasien ka bapen i ba kitu ki kam kidang beteng hadu menin mene tengi wan hang tang manai jumut i madam ngi kum ki betrei hap hagani ka kampai ba ngi sya yo e ki complain but habang yo ka complain kadi ka kamram ka jongi bangin address ya kata ka concern deina kata ka daw ngiwan banbu da ka jingtho ba kandon kata ka action ka basay ka long ka action na kaliang ka bor punya district bahapo riboy nginom pediang ya kini ki blatant corruption ki jingbam sap ki bom ki besar kai hadu kata te ladang ipet ya kini ki snem ki baladap na kaliang jong DC kumukli do juga district dak ko maburam gi keren kan ngim simlayo iya kita ki effort ki belum agresif ban tackle ya kini ki kam be anya po juga district ka jongin kata ngi keren ka basay te ngi ngila ban kentu tang ya ka kumbangi yo smo bau ni DC imat shan la ban mi no na ka district ka jongi ya ka kerwa na kaliang jong ka seng sya ka sarkar ka long ba haba pipa ya ki magistrate haba pipa ya ki IAS officers ka district ka jungi ka badi ka wini ki district ka badog haka jela ka wi ka bangila ban community ka long ba good governance ka wi ka community jungi ka long ba good governance ka service ka bakine kin wan ai ka district ka jungi ka jingkar ku ka de ban lek so babun balang te mentala ringi yu i baki im tang ki katu ka nengut ka do babun balang la do uyayap uyelemnyar te kamut bahang no no tingila fail te yano gin kendo te ka message jong ka people's council ka sarkar ka long ba haba pipa ai ki officers ki jong pi pa de ki officer ki belong grounded ki belong pro people ki bayadan bad upai ba ki baskutu i ka jinge jeng pai ba namar ba ya ini edisi kum menta kasngi ngela ap hadu shkenta shteng tang badala de ka por bani kendu ngamlap pa kendu i ki week officer te man ka por habangi prasyang ban wanra ya ki mat ki bayde dur bat ka jinglong jiman jeng upai ba nyim juyo ban yeshong ban ye perkat kam babat ini edisi kata kam de gajing ketok personal gajong aya pila ban yoi lang bakilat patai ke bor ba per ba udisi ubadan mentah por boy long tan udisi ubaya long don kata ka good relation bat upai ba te yaki sangut ki MLA hapo juga district ki sangut ki MLA hapo juga district da ka baburam ni hab bani tri rangkan pi don ya ka jingit kli ka lengkor ka ba kham khia bunsha namar pila de ki balajit nyin pet kai udisi uban bansawan ban shimti ya ka district ka jongi undi bukum uno what yele politics what yele ya kan kam komagadi kam shimet just because you have good relation with them wanra ya udisi uban island ya kipai ba bikin rung ha ka office rekam ka jong bakin yo ban persngu dala ka jong ka jinge ka jongki bat abang keren kumta ka bungut ni kam prefer udisi kasi ni kam advocate ba kan don kata ka jinge dei ka bayajan lengba ka DC office bat upai ba la dengi yo ki we ki deputy commissioner ki bari na ki we ki jai menriu klempep
Kalau pensuki lupa ya ke proses benda pen bahap miat yang disuka jongi. Kadang-kadang ke jing cisha. Dan kalian juga seng kala ban syukuran kelum tang kawi ke bentak kalong ba ngiwan hang ni ban konra ya ka jinge jong pai ba bat ngidon ya ka jing community ba ka bor punya district kan da snguthu ya kini ke jinge kum ka de ke jongki bat kinle ya ka badon kam da ka boong kumta na kalian juga seng ngin put den ya kan kamat ka bengel abu ahmad jongka office hai kini kita yogi bal adep ni haban kli ki ka position ka status ka update ka baki na kalian juga district kila shim ya ki initiative ban resolve ya kan ka kam ka ka bagaseng ka dan man pisco mata kasi